U Professor DRL Nonglan ukli ka khasi department hakajing shimbenta jung u hakajing alang rakhe ka tayo pen phriang tin Hindi kabala long school ba North Eastern Hills University nehu haka arphoi tri unai lor hakajing kran jung u Professor Nonglan hakani kasngi ula kerpat eu Vice Chancellor ka nehu Professor PS Shukla ban tho shakatanat ki kampo yeng Home Ministry ban itho ya khtir khasi hakariti senshar kari India Hagani gajinya lang rakhe tayo pen phriang tin Hindi ladan lang ru Professor MK Mishra khle ke Hindi department ga nehu hadin gajinya lang Professor Nonglaj ulah kran hakilat pathai khubor daga ba ong ba ya ka ktien khasi la itho de university ki ba kunthop ya ka Kolkata Guwahati ba da ka nehu haka kerdan puli puthi hakriti senshar jangkari U Professor Nonglaj ulah kan tujo ka sarkar jilla ban shim khya ya kanika marjing dawa kabala slambha ban pendrung ka ktien khasi haka 8 schedule lani ka khirnet ka bapra jangariti senshar kari India Ula ongru baka sarkar jilla kan bod dia ne kanika jingdawa bar ka sarkar India Ula ajing mudru ban penlong ya kanika jingtrang juki pat ba nyautrap kum ka we niki mar election haus nam arhajar arphulai Ta kadaihi ki sanction perthai bakin sim ya kanika je ki jongi kum ka wei na ki matre kam jongi tikidon ka hok ban kran ndai tang ka hok ban kran ndai ka kamram ro ban kran ndai ka ba mangi kwa pat bakan num dai tang ka jingkran ni kwa ban ni ya ka kam pi ka wei ni ki kam ki ba kani ka sarkar ka ba menta kala le kalong banwanra ya ka assembly resolution hau nai November jonga snem arjar khapra but kata ka assembly resolution kalong ban kentu ya ka sarkar India bahkan rungo itin kasi berketin karo apo ka kene ka bakra tikatu kalong ka waini ki senjam handrai menta nalor bai kam bakila simkhia bha man budde ni kne kam nikwa bandai ini ya kisenjam ki bakham sekhan ba ka sarkar lan political party ken kentu ya ka sarkar India banwanra no sundan ya ka bel lani ki jingterwa apo parlimen ka jingkran jong ki MP apo parlimen te kaladan gonse ki ngai kulai ki bakila kran but kalong sisa ka ba mentoi bakikran nang ba kuwei pakit khat apo ka parlimen Kintem siapang ka jingdawa jongi tenrei tang ka jingkran kampat yang lada ki simkhia sisa kidai banra ya ka jingterwa parlimen lani ka bel ban penrung no ya kasi po ka kan ka bakra namar dei tang da ka bel bat ba lada kata ka bel kalong an kamut ba en hab ban penbhala ne penkala hab amen ya ka siksidu dia ka sa dei ban le da ka parlimen bat lada syukran lemmanra ya ka bel ti kamat ka syukur tangay jingkran ka ba mangi kwa iki sengsan perthai lada kilong ki banna ka jela lanne ki niki party ki bakham hero ikwa balada kilong sisa ki ba simkhia kin ra sunran ya ka bel ti ka jingkran jong u chief secretary ha ka pau ya ka jing i jong u ya kasi bat ulat ayat huru bah doktor ke ba udang le school le cebar juga jalan rei pan bu ngele ya ka subject kasi ini dan kum gitu ki officer ka ai muslim si boni ngi kum ka kasi author society menta pan hakaba dawa ban penrung ya ka CBS ya ka ban penung ya tin kasi apo ka CBSE nakalin jong ngi na pan pre jing tho in hap hi ban tho show chief secretary ba u chief secretary un sim ya ka jing dawa jongi ban tho sha CBSE namar ladangi let bet mangi se ka CBSE let's say kinam da ithu yangi ande lada ka tho hi da ka sarkar katakan kamplani lakat taro ka jing tho jongi sha ka sarkar kana ka baran kam ninam slamban le ya kani ka CBSE hakajin sha kila don ki kam ki bakile na ka benta ban yo ikinohi kai khase ki para betre lang bat nga pra noi kai hangnia khase department
kila julet bonsen sya nong ba dalhi na ka ba penkre yakini ki test ke bengi onki ki eligibility test yakin oi kai bani kai khasi te kini ki jing persyang jong ka CBSE i kumba ki long ki senjam ba hakoi kasi insa kan thapya ka khasi hapo ka course ka jong ki dimenta ki student ki school jong ka central government ban pli hangni hapo jela jongi ti ngin yele tenge ba ya ka kasi dai bandrong lemda kumta kena kasi jeng bo kule te school kindu ban tep ki tian la jong te ka kan long jima ya ka tian kasi bat kunjur ya ka jeng ba pang ka jai ban le kasi